haga jingla kai Commonwealth Games haga sngi ka bahan riu ka Australia kadang peteng ban lam kmat haga jinga Khur takma haga bagalio ban Khur hadu shispa alai tali kita kema haga sngi ka bahan riu haga bagalio adu sau pnyau tali kita kema Ksiar ar phawei tali kita kema rupa balai pheusan tali kita kema tama bad haga dengan sngi ka bahan riu ka Australia kalio adu khat ar tali kita kema Ksiar ka Canada ka badia ka kerdan ka ba ar haga bagayo ban Khur hadu khat sau tali kita kema Ksiar khat wei tali kita kema rupa bad khat sau tali kita kema tama bad haga sngi ka bahan riu ka Canada kalio ban Khur tang wei ta kema Ksiar ka England ka badia ka kerdan ka balai kayo Khur khat ar tali kita kema Ksiar bad haga sngi ka bahan riu kayo Khur ar tali kita kema Ksiar ka Scotland kayo Khur khandai tali kita kema Ksiar haga bagayo Khur ar tali kita kema Ksiar haga sngi ka bahan riu ka Nigeria kayo Khur nyau tali kita kema Ksiar bad wei ta kema Ksiar kalio ban Khur haga sngi ka bahan riu bad ka theina Nigeria kanwa chukwa kala thauri ko themai haga women discuss through haga bagalala ban kawang hadu live khandai pon hanriu michar ka South Africa ban Malaysia ki Khur manriu tali kita kema Ksiar kat baga India hadu ka sngi ka banriu ka Khur khatsan tali kita kema kata lai tali kita kema Ksiar khandai tali kita kema rupa balai tali kita kema tama bad ka India ka ban Khur wei ta kema Ksiar haga sngi ka banriu bariau ne uta kema Ksiar le ban Khur dau dilip gawit haga men's 100 meter T47 haga jingla kai duran kop hapreng ka IAFFT Persia ka Defenders Football Club haba phai shag ne jingla kai ka IAFFT kala Khur ka nam job hadin bagalala ban pelem ya ka Defender Football Club da ar la ka wei haga jingla kai perlok hapreng ka Atletico Madrid Persia ka Getafe haga ne jingla kai ka Atletico Madrid kala Khur ka nam job hadin bagalala ban pelem ya ka Getafe da sau la ka wei haga wei pat ka jingla kai hapreng ka Liverpool Persia ka Wrexham haba phai shag ne jingla kai ka Liverpool kala Khur ka nam job hadin bagalala ban pelem ya ka Wrexham da shikul lanat